Khublei, Christmas busuid ïa phi iwei pa iwei. Ngi ai ïa ka jingkhublei Christmas na ka Holy Redeemer Renewal Center Mawkhlam. To ai ba kane ka jingkha jong u Jisu ha ka dohnud jong ngi lyngba jong kane ka Christmas ha une u snem kan long kaba dap da ka jingkyrkhu ba man la iwei pa iwei na ngi kiba rakhe ïa kane ka Christmas ngin ïoh shisha ïa ka jingpynim ïa kaba u Jisu u la wan ban wanrah sha ngi iwei pa iwei. Bad ba da kane ka Christmas ba ngin shem shisha ïa u Emmanuel uba don ryngkat bad ngi man ka sngi man ka khyllipmat. To ai ba ngin ïai plie barabor ïa ki dohnud, ïa ka jingim ka jong ngi ha une u Messiah uba la wan sha ka pyrthei kum u briew bad ban weng noh ïa kata ka jingtim kaba u briew da lade hi u la leh bad u la buh ïa lade ha kata ka jingshitom, ka jingjynjar bad ka jingjngai na U Blei lyngba ka pop jong u Adam bad ka Im. Bad da ka jingwan jong u Jisu u la wan shim noh bad ban pynphai biang pat ïa kata ka jinglong briew na kaba ïa u la thaw mynnyngkong eh shuwa ba u Adam u la leh pop. Te to ai ba kane ka Christmas kan long kaba kham kyrpang mynta u snem. To ai ba ka jingïeit jong u Syiem ki syiem, u Syiem jong ka jingsuk, kan wanrah jingsuk ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi, ha ka shnong ka jong phi, bad hangno hangno ha ka jaka phi shong phi sah. Ba kito kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom ruh, ba U Trai ha kane ka snem un kyrkhu kham kyrpang ïa phi, ba phin ïoh noh kloi ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura, bad ma phi kiba la noh ka met la noh ka rta, ba phi ruh phin ïoh jingshngaiñ lyngba jong ki khun ki kti, ki khun rit ki jong phi, bad ba ai ba u Jisu u la wan kum u khunlung un ai ïa phi ka jingkmen. Kumba ngi ngi kmen, ngi sngewtynnat haba ngi don ki khunlung kiba rit. To ai ba kane kajuh ka jingkmen kaba lehse kaba kham long kaba kham palat haba ngi don ïa u khunlung Jisu. To shisien ai khublei phi iwei pa iwei ïa baroh ha kane ka Christmas jong une u snem. Christmas basuk ïa phi iwei pa iwei.